Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ki nongïalam ka Hills Farmers Union Central Body ryngkat lang bad ki nongïalam ka seng na Ri Bhoi District, ha ka 3 tarik u Risaw 2025, ki la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, u Abhilash Baranwal, bad ïa u District Veterinary Officer ka Ri Bhoi, ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingïap khlam jong ki sniang hapoh ka district, ïa kaba la suba ba ka lah ban dei na ka African Swine Fever. Kane ka kynhun ba la lam khmat da u General Secretary jong ka HFU Central Body, u Bah Alphonse Bert Kharsyntiew, ka la pynsngew ha u Deputy Commissioner bad ha u District Veterinary Officer ïa ka jingeh kaba ki nongri sniang ki ïakynduh na ka jingïap khlam jong ki sniang. Ki nongïalam ka Union ki la kyntu ruh ïa ki bor synshar district ban buh noh da ki khyrdop talasi ïa ki kali kiba wanrah ïa ki mrad bam doh shapoh ka jylla, kynthup ïa ki sniang, ki masi, ki syiar bad kiwei kiwei ki mrad bam doh. Namar ba ka jingïap khlam jong ki sniang hapoh ka district ka la wanrah ïa ka jingduhnong kaba jur haduh katta katta ïa ki nongri sniang. Iwei, ar sngi mynta, ar sngi lai sngi la ïap sa iwei. Te saw tylli ki sniang ki ïap. Te ki pang ruh ki ïoh pang beit ba pynhiar, ba prie mynta. Mar shu pang prie pynhiar sngi ar sngi la ai dawai, la ai injection ruh, ki ïap beit, ym lah shuh ban sumar. Ani la lut hi kein namar ba u skop ruh ngi hap ban thied, ki jhur, ki jhur ba im, im tu ngi thied, te ki feed ruh ai ngi khyndiat khyndiat. Te la bun hi kein ngi jinglut te mo shi snem te. Haba ki sniang ruh da die kumtu te 30, 30, 30 tam ngi shait die. Ngi mo ngi la ïari ïa ki ba ngin ïoh ban pyndonkam, ngi trei shitom miet bad step, ngi trei shitom ngi pynlut, ngi da ïoh pisa khyndiat myndiat ngi thied ki jingbam ïa ki, ngi sumar, khnang ba ngin ïoh jingmyntoi ban ïoh ban pyndap ïa ka bai skul khun, ïa ka jingdonkam ha ïing. Tip ma tang da ka daw ba ka leh noh kane ka jingpang, tip ka dei ka khlam ne kumno ne, te ngim ïoh shuh kein. Mut ba ngi la duhnong ha ka jaka kaba ngi la mang, ngi la mut ruh ngim ïoh shuh ban leh ei namar mynta baroh saw tylli nalor ba ngi la pynlut, nalor ba ki ïap. Long na long kaba lah te ngi mo, la don ki lad jingïarap, ngi kwah jingïarap hi kein. Nga te nga ki bun kiba shim loan ki ïari mynta, nga pat te la dei te nga thied mynta kiba rit nga ri, nga pynkha na uwei u snem ki kha kumtu phra tylli, te nga die saw san tylli, nga die, nga ri biang noh, nga die ki kmie. Nga dep kha sien sien kumtu te nga ri kitu ki khun. Nangtu ruh nga ki kha kumta hi kein pateng pateng, ngam ju pynduh ruh kein. Namar nga im ja, nga im bylla da kane te mo. Na ka liang jong nga te mo, namar ba ngi kiba rep, ngi ba ri ki jingri te mut ba ka long ka jingduhnong kaba khraw bha. Te nga kyrpad mo ka sorkar kan peit khmih ïa ngi ruh kein. Mut ym dei tang ma nga, baroh kine ba sah hangne ruh ngi ïa im da kata. Ngi ïa ri ki sniang lai saw tylli ha ïing, ngi ïa pynlut ïa ka por ryngkat bad ki kam ïing. Te ngi kyrpad kein ïa ka bor jong ka sorkar, ïa ki lor ba ha, ki bor ba halor, ba kin ïarap kein katba ki lah, kin wan jngoh, kin wan peit mo, kin tip ïa ka jingshisha. Namar ba bun ha kine ki para jong nga ruh ar ngut lai ngut ki ïap ki sniang kiba kawei kawei ka ïing ar lai tylli. Uwei para jong nga lei ïa 10 tylli u la ïap ki sniang. U la don ka jingthmu, tip ma tang na ka daw ka jingpang kaba wan jia kumne mo, um ïoh shuh kein ban pyndonkam. Na ka liang jong ka union mynta ka sngi, ka jingshisha ngi da kawei ka jingmut ngi la hiar shapoh Byrnihat na ka bynta ban leit peit ïa kata ka checkpoint lane ïa kata ka jaka ïa kaba kin check ïa ki sniang sha ban wanrah ïa ka jylla. Te hynrei haba dien ba ngi la wad ïa ka information kam don kum kata. Te na ka liang jong ka union ngi long concern bha ïa kane. Namar baroh ki sniang kiba rung shapoh Meghalaya, naduh ka sniang, ka masi, ki syiar bad kiwei kiwei ki jingri, ki rung laitlan beit. Kam don kano kano ka checkpoint. Te ngi la ïohi ïa kitu ki news napoh Assam, kaba kine ki sniang da ki hajar tylli la shu leit tep. Namar kane ka, ngim tip ki ong ka swine fever lane ka swine flu. Te hynrei ka don ka jingïap ki sniang kiba shyrkhei bha hapoh Assam. Te ngi sngewthuh ba kine ki nongri jingri kiba sha ka jylla jong ngi mynta ki don at risk lane ki don ha ka jingma kaba shyrkhei bha. Namar ngi ïohi ba kine ki khun samla mynta ki la sdang ban shim ïa ka kam ri sniang, ka kam ri syiar kum ka business. Te hynrei kaei ka jingeh kaba ki nongri jingri ki ïakynduh mynta, kawei ka dei namar ka jing, shisien ba ïap u sniang, ka mut baroh ka sem kan thylli beit. Um im re wat tang uwei ruh. Kata ka dei kawei ka jingeh. Kaba ar, Naduh ba ka sorkar ka pynshlur ïa ki khun samla, ïa ki cooperative society, ïa ki FPO ban shim ïa kane ka loan lyngba ka Piggery Mission. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi, mynta kine ki nongrep ki don ha ka jingma bad ha ka jingsyier mynsiem kaba shyrkhei haduh katta katta. Namar ba lada kine ki sniang ki ïap lut baroh shi sem, kaba mut kine ki nongrep kin ym lah ban siew lane ban recovery ïa kane ka loan. Te kata ka dei ka jingsngewkhia ka jong ngi. Te nangta shuh shuh kine ki sniang kiba wan mynta, ngi ïoh khubor ba kiba wan na shabar, namar ba ka jia kumto sha Assam, ki sniang kiba wan ki wan tad dor. Hapoh Mawïong, hangtei hapoh voucher Mawïong, ki thied jingshisha ïa ki sniang local 240, 245 shi kilo. Te hynrei mynta kiba wan napoh Assam ki die tang ha ka dor 140, 150 tyngka shi kilo. Te kane ym dei tang ba ka pynïap ïa ka ïew, bad ka pynïap ruh ka buh jingma ïa ki nongbam kiba bam ïa ka doh sniang ha ka jylla ka jong ngi. Te sa kawei ka point kaba ngi ïohsngew na ki nongrep, ïathuh uwei u nongrep mynne mynstep, u ong ba u don ïa uwei u sniang uba leh breeding, kaba mut kine ki sniang pynkha. Te lada kane ka sniang lada ki die, ka dor jong u kan ym duna ïa ka 30,000 haduh 35,000. Te hynrei kane ka sniang ka dei kaba la dep leh insurance napoh veterinary. Te hynrei ynda une u sniang u ïap, ki ïoh ïa ka bai insurance tang 4,000 tyngka. Te pyrkhat u sniang uba 30,000 tyngka, lada ngi ïoh bai insurance tang 4,000 tyngka, kaba mut shaei kan poi? Te ka mut ngim ïoh wat tang ban thied uwei u sniang uba bha ruh. Namar u sniang uba bha mynta un shong dor kumba 5,500 haduh 6,000. Te kine ki dei ki jingeh kaba ki nongrep ki jong ngi bad ki nongri ki jong ngi ki ïakynduh ha ka jylla. Te ngi la ïakren ïa u DC, u DC u long concern ïa kane. Namar nga ong ba kane ka jingeh ka long ba wat ki doktor na veterinary haba ki leit ban postmortem ïa uto u sniang uba la ïap ba ki nongrep ki la pyntip, uto u doktor ha kajuh ka sngi um lah ban visit ar lai tylli ki jaka. Namar ba ka long kumba u rah khñiang jingpang pynban uto u briew sha kawei ka sem. Te kine ki dei kiei kiei kiba ngi kyrpad ba kane kam dei tang ka issue jong ka district. Hynrei ngi kwah ba ka sorkar ka dei ban shim ïa ki pre-measure lane ka dei ban shim ïa ki preventive measure na ka bynta ban ïarap u nongrep. Mynta ngim don tang ka gate, ngim don tang ka jaka test. Mynta ngim tip katno ki sniang kiba wan, ki wan na ei, ki rung la ki, ki rung la ka, ki mih. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba kane ka jingwan ka jong ngi, u DC u la ai khublei ïa ka Hills Farmer Union ba ka wanrah ïa kane ka issue bad ka dei ka needs of an hour lane ka dei kata ka por kaba kongsan haduh katta katta ba kum ki nongrep ba ki nongri jingri ba ngi dei ban tip ïa kane, ba ngi ïakynduh jingeh ba ka sorkar ka dei ban peit ïa kane. Sa kawei, mynne ngi ïakynduh ruh ïa i District Veterinary Officer na hangne hapoh Nongpoh. Na ka liang ka jong i, i la ai jingmut ïa ngi ba ha kum pa kum kine ki por wat shah than ïa ki briew ban rung ha ki sem sniang. Lada ym donkam lei wat shah ba kin ïa rung kai. Donkam ban peit bha ïa ki sniang, donkam ban peit bha ïa ka koit ka khiah ka jong ki, khnang ba ngi lah ban ïada. Hynrei ha kaba dei bad ka African Swine Fever ngi sngewthuh ba na ka liang jong ka veterinary ruh ki dang shem jingeh ban ïoh ïa ki dawai. Te na kata ka daw ngi kwah ba ka sorkar ha kaba dei bad kane ka dei ban ïarap ïa ki nongrep kiba ïatyngkhuh bad kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh. Bad kawei ka jingkyrpad ka long ba ki nongri jingri haba ki sniang ki ïap, sngewbha ban pyntip wut wut sha ki officer lane sha ki nongïalam jong ka Hills Farmer Union, khnang ba ngi lah ban ai ïa ka data sha ka veterinary department, khnang ba ngi lah ban ïoh lehse ïa ka compensation lane ïa kano kano ka jingïarap. Bad ïa kane na ka liang jong ka Hills Farmer Union Central Body ngin sa rah ïa kane ban ïakynduh ïa u minister ruh, ba lada donkam ngin ïakynduh ruh ban ai shithi sha u Chief Minister ba u dei ban ïarap ïa ki nongrep ha kaba kum kane ka por. Te kine ki dei ki jingpynsngew kiba ngi ïakren ïa u DC. Na ka liang ka jong u DC ruh u ong ba un sa khot ïa ki officer jong ka veterinary bad un sa ïakren ïa u CM bad ïa u minister jong ka veterinary ruh ha kaba dei bad kane ka por. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time.